Ka Jingpule na ka kitab Deuteronomy kalenong ka bakat pra ka dekot ka bakat san hadu barpo Moses lakren hagi pai ba uong Trai blay jong pi un sapan mi na ka banta jong pi unong itulopa ubakum mga na pedeng jong pi na pedeng gi parajat jong pi ya uken pi day ban sha skor kumba pilapa na Trai blay jong pi ha horab ha ka to ka Sngi jinyalang men ba pila ong ai ngan om yo sngaw shu ya ka sur Trai ublay jonga laning ngan yo isu kat kane kading bakraw yo ngayam de komta Trai la ong hanga kila keren kabadai haba kila ong komta ngan sapan mi uway nong itolopa na kabanta jongki ubakum mapi na pedeng ki paraja jongki bangan bu ika ketien jonga hakasan tur jong bad un keren haki ya baro kata kabangalah hukum ya tejar ubana om sya skori ka ketien jonga kiba un keren haka kerteng jonga ngahi ngan sapan jingkhen nauta Henry unong ithulupa uban ud ban keren haka kerteng jonga ka ketien kabangam syam lau hukum ya uban keren ne ubakren haka kerteng jongki wei pat kiblai uta uju unong ithulupa udai banyam kaktien jong Trai kasam bakandai pusan ala da menta ka Sngi pincha skore ka sur jong wat pen gido nu jong pi ale jong yen risai ka jingkemen jong Trai to yaro yo mau siang uba pen yangi jong yen wan hakmat jong da ka ba aingu jong yen yaro yu da ka jingruai yaro lada menta ka Sngi pincha skore ka sur jong wat pen gido nu jong pi Jawan yin dem mat yin mani yang yin dem krop akmat ublay ubala tau yangi na bau day ublay jungi bangi day pa jong kapan ta plang jong ka ken hon lang brod ya ka balap tin ta ka kti jong ala damen ta ka Sngi pincha skore ka sur jong wat pen ya ki do no jong pi ala damen ta ka Sngi pincha skore ka sur jong wat pen gido no jong pi gom hameriba gom hakato ka Sngi hamasa hari shia man ba ki kpata man jong pi kila tenjo nga man ba kila pen nga wat la kilio ya ki kam jonga lada menta ka Sngi pincha skore ka sur jong wat pen ya gido no jong pi Jingpule nak shti banangkong Paulus bako ki Kristan ha Korint kalenong ga bahin yo ga dekat ka balai pu ar do balai pusan na kwa ba pin lai na ka jingkuslai ubriu bom don tengah upelet jingmot haki kam jong Trai kumno ban pen subhai Trai Henry ubriu badon tengah upelet jingmot haki kam kane ka perthai kumno ban pen subhai la ka tengah bat kijing perkhat jong kilong Arklan kakan thai ka bom don tengah lani ka thai suti ka pelet jingmot hakikam jong Trai kumno banlong ka bakhoj hakamet bat kamen sim Henry kakan thai ka badon tengah pan ka pelet jingmot hakikam kane ka perthai kumno ban pen subha ya lau tengah ngakren ye kani na ka banta ka jingmen toy jong pi om ban bu kano ka adong ye pi Henry ban pen slur ya ka jingranti haki aka bat ban pen yo ya ka jing IT lot jong pi hau Trai kaktien jong Trai ka Jingpule na gospel bakhoj kat kum Marcos
kalenong gabaningkong gadikot kaba arpu wei hadu ba arpu pra Ujisula leirong hakasinakok hakapernaum hakas ngi sabat badulah hikai Kibreu gelas ngapalai ke jingikai jengu namar ulah hikai yakikum ubadon kabor ka ikhtiar bat omdei kum kistat an Hakacahi kapor ladon hakasinakok jengki ubreu ubadon ya kemensim bom kuy bat ulah kerkat mekuha ayu bat ni ko jisu na Nazareth Hato melawan ban penjot ini itip madayu melong ubakho jeng ublay Henry jisu la dumok uong sngap jar bat mi bat tomi no na Tieu mensim bomanulap kerthat yo tau briu bat da ka bakar ka jam ulami no na bat baro Kyllalyngkot ngan bat kum cha kilas dang man kali para maki ka kani kajingikai ka bat mai da ka bor ka ikhtiar hukum wat ikimen sim bakhoy bat kileko ngo yo Di mardor ka nam jung kala priang kaleng kathan Galilea ka gospel jung Trai